Hadien shitaiew Ka Shlem ke pynsaphriang ya khubor shaphang Heprit Lidiana Kharryngki padang snem karta ibadon ya jingpang blood cancer bar ibadang don hapdneg ke jingsha suamr mynta Bhubaneswar Cancer Hospital Guwahati ke FKJGP tersat circle ringkat unong yalam barim ke FKJGP ba Welbert Rani hagasngi thoding klelik kendu ya kibahing pasem ban kili shaphang ke jinglong jingman jong ini Heprit Ukini jong ite hepbrit ulapin pau ke jingsumar ke bakraw ya kipat ba baro kibala no senyang ya ke yeng ke sem jong u wat hapdneg ke jingkut lat wat ulaya thu bahakini kita yau kandon ke jingsumar ban hap liang no ya ke Snam hagamet jong Heprit Lidiana kumta ulakar pat ikipat ba bakin sngosen bat no senyang ya ke Snam kenang ba ke jingsumar kan long ke iaid beit ya renti Unong yalam ke FKJGP tersat circle ba bat krawlang rani ulapin pau ke jingsumar ya kitu ki bala kloy shisha banyarap ya kate ke longyeng wad hapdneg ke jingkarpat ke balingkot lingba Ka Shlem news bat sasisin ulapu biang ke jingkarpat ya kipat ba bakin yarap bat no senyang ya ke Snam namar ba ke jingsumar ya Heprit Lidiana kan sedang biang bat andon gambha ya ke Snam ngai ngul ko ngebre terakan rat mula don kat bal penyat ya kene kalat kalenti mat kunjung ai khoble kerpang nong ta kipat ba belai rap kulut mesim walai long barit nei bahero hande de jingiarap kulut mesim kunjungki ngisngungu priang subha ya ke pagi ai bat nganai duai ro dong ta jungki kum nagi kesam jungi ngin bu jung duai ro ta kiba no nyang ba no kulut mesim ta ki yang kesam jungi ngin duai ki ro bakinya bahaya met halor kikam jam ne kino ki jing tre jing ta ban ngai khoble ro bat rani balai rap kerpang mai ya ki yang kesam jungi mat kunju ya keseng KSU SHP tersat circle keblai don bentalang banyarap ya kene ki yang kesam jungi habang icem ya kata ke jingieh nak mentai ikun persa jonga Lidiana Kharryngki kuma pikir pat ba kim banla ma banyarap long kepisane ke nei da khubor met jumpi da jing ai subha jumpi ya ke Snam nak ta jung i bakin la ban pendap de kata jing Donkam kumbal ki lap thai ke doktor tang kata hi pro arteli ki second na ka KSU tersat circle ringkat ber FKJGP tersat circle ti Hadien shitaiew thik manta kasngi peliawan ban pelaj yang tu khubor ke baladap pat menta pat iwan ban beit ban jungo ya kani ke yeng kasam ke ke ba ilalong bat ke ke jing kenduk jongki kani kisni por ke baladap tinak lang jungi kum kasang isau ban ai khublai ya ki parado para Snam jong kari ba kejat bunrio jongi hi barakawai ki balaya ngop bat ke balayo ya kani ka khubor ke bangi ladap ban pelaj kani tayo baladap piladon syai ta kamansiam ban yarap nam ta kani ka longyeng ke ba kendu ya jingieh bat khantam nam ta ini kelung Lidiana Kharryngki badang don menta po Guwahati pedeng ke jingsumar ke jong i tingi so ban ai khublai kerpang ya pi barok hi ki balaya no senyang ke badan kemensian yarap nam ta jong i bat jong kani ka yang i barok kawai bat na kaliang jong i so ban ai khublai ru ya ki paradong parathan jong kani ka dong ka than i barok kawai bakum ka circle hi ngi yo i ya ke jing keluit mensiam ke jong pi nadu ki long kmi ki samla ki orang ba ki balaya kloi banya ai ka ti kamon ti ke dia ke jong pi ka jing no senyang ke jong pi lang ba i pisa lene don ru ki bala pentip changa na ka changi ki seng bro arteli ba don ki paradong parathan ki balawan ban no senyang lang ba ki marbam nam ta kani ka yeng ka sem ti khublai shibon ya pi baro ban ngit skam banang ni shakhman pinam don ya ta kaman siam ban ai ka jing yaram ya kino ki bai kundu ya ke jingieh hi hapo ka dong ka thanyi bat om tang ta dai hapo ka bri nyo trap hi borok ka wai bat na kaliang jungi kum ka seng ni so thu ba manta ksni Hadien bagi wan kundu pat ya kani ka longyeng ka bamat ya kani ka jingieh ni so thu ba ke jing Donkam ki dang don shibon namar kini kita yo ki ban sawan na kaliang ikmi jong Lidiana ibadon hapo Guwahati barakat kini ki bahayang bahasam ila pentip ba bat kila Donkam ban ai Snam ne nam ta ini kelung bat ngi kerpat ya pi pat ki
paradok para Snam kibadon ya kemen siem yarap lese ban jingiarap lembah kata Ka Shlem subhaba pen don kita kemen siem ban jingiarap nta Ka Snam subhaban yarap lem nam ta ka longi yang kebakendu ke jingieh ban nagliang jingi kum kaseng bro artli ngi kerpan baladon mono kibakwa ban jingiarap lembah Ka Shlem subhaban da pentip hangi kit khot jong kaseng lane hai bahayeng ubade number 4 ba ila hi kni tayo baladam ubade kunyi jong ini Lidiana subha phone hai knang bangin yo ban penbit penbiang na banta kajing Donkam ke jong Lidiana bat ngi so ban kerpat ru agni kapor ba nagaliang kum kaseng hi bro artli Hadien bangila pelaj yakni nagaliang jong ka news Ka Shlem kala pelaj yakni ka khubor kni tayo baladam badon ki perlok ki bala phone yangi ki khot jong kaseng ru kumju badon ru ki bala phone hau kunyi jong Lidiana ba kila kurmar habade bad QR code ba nomor don shibon ki bala bu pat yaki QR code jong ki shimat te naryang jingi kum kaseng bro artli nyim kwa ba kino kin don se ka jingpan kurmar ya kani ka longi yang ka longsam te ngi kerpat ba kino bakwa ban yarap subhash be QR code ba nagaliang jong di ka news channel ka bala pelaj kan bu yo QR code rangkat ba ya GP number jong ni kunyi badai utra jong di ka yeng kunyi jong Lidiana nagaliang jungi kung ki artli ki seng na ki siu ber ke FKJGP tersat circle kumba nilayat yi kini kisni ke bala dab baro paling ba jingetre rangkat bat ki paralog berkamtam bat ki riorang ba nakadong kathan akum jong mama welbat bat ki wei tingi so ban kerpat yapi ba kino ki bakwa ban ya Ka Snam dalam ta ini kajing Donkam jong Lidiana Kharryngki ibadon menta pring jingsumar po Guwahati ba sobha ban phone yang i kino gelam jong ka seng FKJGP tersat circle nanta ya KSU tersat circle ini pin phone ya i mawel bat rani ru i balong i ni kri orang ba jong kadong ka thanyi bro ka wai bat pila ban phone ru ha i kini jong i Lidiana Kharryngki bat ya ki number phone in sabu apo ka in sa ai rangkat ki number phone pila ban phone ha kini ki number baro